Ngiai ngu yo blei bola kerkhui ka jaj ben reu khasi ka jongi kabalong ka jaj ben reu ka kerpang bat ka jaj ben reu ka buram bat nyau ko re ki kenthei haba kum gan diga sngi ublei ba kerpang jongi kenthei ngashim kan ka lat banai kublei women sunday ya phi baro haga gerteng ka bathyang tam ka jong utrai bat unong penim jongi u Jesus Christ ka jingi seng thai ki jepi assembly kala pendai baga phang pedeng jong ka tayo bat ka sngi ublei ba kerpang ki kenthei mtau snem kalong ka kerteng ka jong utrai kalong ka kut ka baskem nganget haba ka jing seng kenthei ki jepi assembly ka bu ikan ka team ka don ka jing tmu ban pen kan mau ya ki kristan bo blei ulong ka kut baskem jongi haginu ginu ki por jong ga jing em ga jongi ya ka team la sat na ka proverb kalnong ba khat phra ka khot ka bashipho ka kitab proverb ka dei ka kitab ka jing tep bat ka jing shampang ka dei ka kitab ka bashlei da ki sembo perkhat ba peten ya ka jing yai tanti jong ubreu ha ka perthei ya ka bala tho nos em Solomon ubreu jong ublei ubadap da ka jing start bat ka jing shampang ka proverb ka khat phra ka dekhat ka bashipho ka dei ka ba Solomon ukren ban pen gan mau ya lagi breu ya ka gerteng ka ba donbor ka jong utrai ka balong ka gerteng ka ba ai jing em ya kita ki ba shania bat ngait skam ha ka gerteng ka jong u bat ukren shai ba ka gerteng ka jong utrai ka don ka bor banyarap ha ka por jong ka jing e ka gerteng ka jong utrai ka don ka bor banyada hagi por ka bama ka gerteng ka jong utrai ka ai jing pentengen ha ka por jong ka jing sngosi ka gerteng ka jong utrai ka shashkor ya ki ba khot kerpa da ka donut baro bat ka gerteng ka jong utrai ka penim ya kita ki ba shania au hagni ka por nga kwa ban pen kan mau ngilang baro na ka sam ka jong David kalnong ka ba arpulai ka dekhat ka ba saw ki kentin ki ba ong kumni shisha langa yait ru agathem ga serngeu ga jingyap nganom shapting ya ga basniu namar me don ringkat bat nga uding do badu shandu jongme ki pentengen yenga kasam ga ba arpulai kadiga sam ga ba don ga bor ga ba yar bat ba jeliu ga jingmut namar la tho ing ga sam da ubriu ubale shem ni mat dalade ya ublei kasam ga ba arpulai kadiga sam ga ba long personal ni ga sam ga ba yethu ya ga jinge dai ba shimet ga jong David ba do blei u David u tho e ga sam kam dai ha ga dor jong ga poetry ni kam dai da ga ba shumut dor ni ring dor hanrei u tho e ni ga sam namarule shem ne mat dalade ya ublei hagi ba bun gi benta jong ga jingem ulo sngowi ga sur ga jong ublei ulamat ya ga jingalam ga jong ublei ulamat ya ga jing doringkat ga jong ublei ulamat ya ga jing care ga jing da ga jong ublei wat haba u yaj ha ga them jong ga serngeu ga jing yap bat u sngo thu ba ublei ulong ka kut bas kem jong ga jing em ga jong u dei halor ga ni ga nong rem u tho e ga ni ga sam ka balong ga testimony ga ban ya thu shi ka perthei ya ga bor ga jong ublei ladangi pule ga dekhat ka ban kong haduk ka basaw u David u pensrem ya ublei kum u nong up lang brot u babha u bom ju eno ela ki lang brot u bayalam mi ga lang brot hage jaka plang bajerngam bat harut ki wadu ki batu jai jai bat u yalam hakalenti ga hok naga banta ga gerteng ga jong utrai halor ga ni ga benta nga kwa ban pin kan mawi ki lightly ki benta ki bakong san hage jing ya inti ga jong u David bat u blei bat ka benta ka baning kong kalong u David u sngo scam ya ga jing dorengkat ka jong u blei haga dekhat ka basaw u David u ong walanga yat ya ga them ga jing yap nganom tieng namar nga tep me dorengkat bat nga hangne ka ban pau bo u David u don ga jing sngo scam ya ga jing dorengkat ka jong u blei namar u shania tali how blei kastiu Paul cik Hebrew kalong ka bakhalai ka dekhat ka basan ga ong ngan eno ya me da lele bat ngan lendet no na me
kiba bon ki shakri jong oblay kiba lamat dalade yo oblay ki snows kem ya ga jing dorang kat ka jong oblay haba ki alap ya ga gospel ki alap da ga jing sherhem wat haba ki de ban yaj ya ga them ga jing yap ki kristan ki balamat dalade yo jisu ki sherhem man aingo yo oblay wala ki yo irupa ya ga serngeo ga jing yap hapa ding ga jing tiapang ga bajur ki kristan ki balamat dalade yo jisu ki sherhem ban aingo wat hapa ding ga jing shatngan namar ga jing duk ga bagi mat ka jing snows kem ka day namar bagi tip biang bau play baki ki sakri ju eno bat ki shanias kem bau try u tip khamha yaki aka baro habang apule ne ga jing jia ya ga we ne ga jing tu khanash phang ka kori 10 booms bat ka ying ga jongka bagla dai ban mat ya ga jing sha pin stom ben namar ki penre igi jiu nagakti jong ki nazi ki bade ki sipai jong u Hitler ki batmu penyap lut igi jiu baro agi tu ki por ukpa jong ka kori 10 booms wala dai ban mat ya ga jing yap hadin bla set you hagawe ni ki jail ka kori 10 booms bat ka para ga jong kala set hagawe ga bendi ka wala ka nyamra ga bajeliu ka badum tliu bat hachwa baka para ka jong kan klat kala ong ye ka kori 10 booms ngi don kam ban yo kalat ban ya thu sha ka perthai ba dan ki nyamra ki bajeliu katno ki ba utrai la ban don khnang baka perthai kan tep bat ngej bangila ma dalade bat ngi mat bau blay udor rengkat bat ngi wat apedeng ke jing sha eno ben wat apedeng ke jing sha nyon ben ka kori 10 booms hadin bakala yo ban laj im kalayat kaleng saudong ka perthai ban ya lap ye ka jing ba ka jong oblay bat ye ka jing dor rengkat ka jong oblay wat akan nyamra ka baka sha set kut hapok ka jing senjar jong Hitler ka kori 10 boom ka snothu batang ka gerteng ka jong utrai ka balong ka kut baskem hapok ka nyamra jong ka serngeu ka jing yap kila mat ye ka jing dor kat ka jong oblay ki snothu baka gerteng ka jong utrai kalong ka kut baskem batang ka gerteng ka jong utrai kin yo lai im ka benta ka baar u David u tip baka gerteng ka jong utrai kalong ka badonbor u David kumu breu u bashanya lut au blay u tip baga gerteng ge jong utrai kalong ga badon bor u tip bagi kpa temen ge jong u ki yo light na ge jong mrau na ri Egypt ling bagi kamba ki bau Moses badu aran gila le haga gerteng ge jong utrai ulama dalade kumu knaret bola job yo galiat de ga gerteng ge jong utrai ula job igi babon gitma ya gi nongshun namaru shania teli hau trai ladangi pai ke testament ke batmai nagi kam gi apostol kalnong balai ke khot ke banrio ke bau Petrus upen khia yo betko oba up krong hakmat ke temple daga bau wong ke rupa bat ke siar ngamdon henre ye ke bangadon ngan ai hame haga gerteng ke jong Jesus Christ ubana Nazareth to yai tangga gerteng ke jong utrai ke badon ke bor min hinin minta bat shaki babam jukut ka gerteng ke jong utrai kalau ka kut pas kem nado ka bor pas dang jong ka berthai bat hadu ba kut jong ka berthai batang kita ke basania ha ka gerteng ke jong utrai kin yo lai im ka benta ke balai u David ulamat yo blay ha ga jing im ke jong u David usngos kem ma ka jing im namar ba ulamat yo blay ha ga jing im ke jong kumu brio ulamat yo blay uang ngam artin wat habang adai ban yaj haga them ga jing yap nganum shapti yang ye basniu nabar ngas nguthu bau trai undor ringkat badu dingdo badu shando jong utrai kin pentengen yenga ong u David ki kristan ki bompat mat dalade yo blay habawan ki jing ki kloy ban pai dien no blay habawan ki jing ka jing artatien ka sensyar bat ki jing start bakan japar thai kin ki jap ya ka jing ngai ke jongki lara klempat mat dal de oblay habawan ki jing ki babon ki pai dien no ngakwa ban ben kot ye ka ni ka jing tu khana ha de ka por de iwe jing tu khana lincoln hagaway na university hapo Chicago ka jaga theology mangas nam gi pelong ye ka Baptist day hak ni ka sngi ka bawan jing ni ka function
ki haban rahi ya ka bam sngi bat ki jua bam lang ha ka ju kapor kum ka dak ka jing kemen kum kita ke bashania autrai man gasnam ha ka baptist day kani ka college ka ju khot i kraw perkhat banai lecture ha ka ni ka jiga pule ha ka wi gasnam gila khot sngob ha ye we ni ka theologian ba paunam u dr paul telix o dr paul telix ulai ka jingkren ka jung u kum ba argenta ai ban pen kesan ba ka jingmi pat ukres kamlong ka bashisha daga ba wanra ki jing batai jung u ringkat ki jing pensha na ki ba bon ki kot bala tho digi start ti jelio ya ka bible bat u penkut bat u ong baga jingmi pat ka jong u jisu kamdon na ka history kumta ka jing nget jong ka balang kristan halor ka jingmi pat kalong ka bomdon nong rem bat u ong u jisu shemi pat na ka jing yap hadin ngene ka jing batai wala ong nada don manu ba kwa ban kli jing kli ngobha kli ki kena plit theology hata por ki ngap jar don weiru ban nuot ban kli jing kli namar ki ngau ting ban kli kat yo paul telix hadin katukane por kumba life ho second ai yang iwei nong sarai ibala temen ba ibala nyole kisnyo bat ibala ran gasni do naga jaga syong ba syadin jong kata ka hall bat yong dr telix I got one question for you dr telix ngadon ka wei ka jingli bat akabakum kata ka por isay ka pla ka jung i ka ba song jasngi isayo so apple but ibam hidayat but ardait yong dr telix my question is simple ka jingli ka junga kalong ba simple ong ini temen ngampat jupuli ya kita ki kot jong ki start ki jhat ngamnang man pule ya ka bible de ka tin greek ngam tip ita ki kerteng jong ki theologian ki ba pair kei ka banga kwa ban tip kalong hatu neu so apple ubanga nga bam ukthang neu thiang o dr paul telix sabagum kata ka por usngap jar jipang badula berkhat kumnu ban jawab kum ustad ti jelio hadin kata ulong mama ngamla ban jawab namar ngam sim yo mat yo so apple jongpi ngam tep ukthang neu thiang itai temen hata por ila bu no yo so apple bat ila pet show paul telix bat ong daga sur ga bajam paul telix meru mem sempat mat ya jisu ujanga nak takdaw mem sngau thu ya ka jingmi pat ka jong jisu kris hagata ka por ka hol baro ka sawajam daga jing thap kti dr paul telix laban kot ya ka lecture ka jungu madwai ko play ki baro hangta kumgi khon gi jong oblay pila ban nang ban pule ya ka bible hagaktin greek hagaktin hebrew henrel da pimpat mat yo jisu habawan gi jinge pin pai din no ka jingli hani ka por kalong kanong ngot na pleng jongi ngala mat yo jisu kum gi kristan larang impat mat yo jisu ngi don kam ban mat yo jisu tang kita kula mat yo jisu ken ngau tho baga gerteng ga jong utrai kalong ka kut baskem batang ha ka gerteng ga jong utrai on pelai em ya ga jing em ga jonga ba ga jong pi haba utrai uman ban shao no inga bat pi nagani ka sla jong ni ka perthai ublei lembak ni ka kubor on pen ken mau ingi ya ga jing yat nanti jong yang ne perthai bau trai ulong ka kut baskem jongi batang ha u ngin yo ga jing jathai ngin yo ga jing tengen ha ga jing em ga jongi ublein ker kurum ta ga boram ga jungu amen